Henry Ubnai Menshua kata khalai trek ujilio arjapsan ka expert committee on reservation policy kladepan IT Kaiphod jongka syak sorgar jala Henry sorgar jala hadu menta kampat sei Paidbah ia kata Kaiphod kumta wa ardan mila besai mai president ka Voice of the People Party VPP bat MLA ka nongkrem ubala penlong da Jingïakhih syatkan usnam arjar fly bandawa penbet ia reservation policy menta ka kanti hakhat pratrek unopra arjapsan lomi syakmat ban ong yu konrad ke sangma menteri rang ba ka jela balada ka dang simpor ban sei ka Kaiphod ka VPP kan penlong da Jingïakhih Paidbah kumar syukudau bana ka Jingïakhih syatkan wa ardan ka sorgar jela ka thau ka expert committee ban pejbenia ka jingdawa penbet ia ka state reservation policy hakhat artrek unailo raja fly ia ka bala khli da justice retired mulchen kar hadin ke ching IT ke expert committee Kaiphod layo chingte boxer jala kala patha ai ba DP walang IAS chief secretary ketika por barki officer rangba ban khmi benia ai Kaiphod hasho ban ra ekran ha jingyalang kanun menteri bat yeng da bar thau an ke jala ha ka video ba danul ong boxer jala ka sngap jarjar halor kane Kaiphod wala na kalyang ka VPP kala pha jing pengan mau la bun sin Kani kalong ka khubor sha chief minister jong ka jilla Meghalaya. Ken riutli ki panai kala ya hadin bag expert committee kala pha ya ka report sha ka sarkar jilla. Nrai kalong ka basngusi bag sarkar jilla kampat shimla penbana Paidbah ya kani ka report hadu minta. Wat hadin ba ka party kala ai ka jingtho bonsin ban pen kan mau ba kidai ban penbana Paidbah no ya kani ka report. Lada ka sarkar kadang yai Pynslem parti kan haban shim ye ka sen jam ban panlong daga Jingïakhih Paidbah sa shisen pat ha kini ki kindiat sngi ba ki kindiat por ki ban wan. This is an open statement to the Chief Minister of Meghalaya. 6 months had lapsed since the submission of the report by the expert committee. However, the state government seems not to be willing to make it public till today, despite repeated reminders from the party. Therefore, in this connection, the party would be compelled to resume its agitation if the government failed to announce the report of the expert committee immediately. Habatin, Paidbah ki kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam, dunaki eki bataye kamet. Namar kata, habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut, ped ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin, bat ka ayan la icon diat bat akabatau bha. Kam kata ikadur jingki marbam, ka jing mat lani ka rukam shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy bakongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya